Ki parabangeit bad ki paralok baroh kiba sngap ïa kane ka Bible study kaba kum ka balang nangne na Lumshyiap, ka balang Lumshyiap Presbyterian Church, ngi wanrah hapdeng jong phi man ka sngi Thohdieng. Ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Te mynta ka sngi ngin ïa bteng pat ïa ka jingpule jong ngi, ka lynnong kaba 25 jong ka Gospel Mathaios. Ngi la ïa pule naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba san. Te mynta ka bynta kaba saw jong kane ka Bible study halor ka lynnong ba 25, ngin ïa peit pat sa ka dkhot kaba hynriew bad ba hynñiew. Lada dang don por ngin ïa peit sa ka dkhot ba phra. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ba me la pynlah pat ïa ngi sa shisien ba ngin ïoh ban pynlong ïa kane ka Bible study. La ngi la duh ha kane ka taïew, Trai, namar ki daw kiba ym lah kiar. Hynrei Kynrad, ngi ainguh ïa me ba ngi lah ban pynlong, ban bteng biang pat mynta ka sngi. To da kyrkhu Kynrad ïa kiei kiei baroh kiba ngin sa ïa pule na ka ktien jong me ha kane ka por, ba ngin shemphang, Trai, ïa kiei kiba don ki jingmut kiba kordor shaphang kane ka pharshi jong ki 10 ngut ki theisotti. To sngew, ko Pa, ïa ki jingkyrpad ki jong ngi. Map ki pop ki ryngkang ki jong ngi, naba ngi pan ïa kine ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Te kane ka lynnong kaba 25 na bynta jong phi kiba lehse ki dang ha ka sien kaba nyngkong jong ka Gospel Mathaios, ka dei ka Bible study, nga mut kaba ngi ïa pule ha kane ka lynnong ba 25, ka dei shaphang ki 10 ngut ki theisotti. Ka pharshi kaba U Trai Jisu u la ai, u la ïathuh ban long ka jingai nuksa ïa ka rukom kaba un wan haba un sa wan pat sa shisien. Te ngi la peit naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba san, ha kaba ngi i ba kine ki san ngut ki theisotti kiba stad bad san ngut pat kiba bieit ba ki ap ïa u nongleit kurim. Te haba u la slem, kumba ong ka dkhot kaba saw, ki la sdang ïa kaban shoh samthiah. Nangne ka dkhot ba san. Haba uta u nongleit kurim u la pyntud, ki la samthiah baroh bad ki la ïohthiah. Hynrei mynshiteng synñia la long ka jingpyrta. Te kane ka dei ka jingïathuh ba kita ki 10 ngut ki theisotti ki la ïoh shoh samthiah bad ki la ïohthiah. Ba ngi la peit ïa kata kane ka taïew ba la dep, na ka bynta jong phi kiba ym pat ïohsngew ïa kane ka bynta naduh kaba sdang, te phi lah ban peit hi na kane kajuh ka channel. Ka don ka bynta kaba nyngkong, kaba ar, kaba lai. Te mynta ngin ïa peit pat ïa ka dkhot kaba hynriew bad kaba hynñiew. Te haba ki dang ïohthiah kine ki theisotti, ka dkhot kaba hynriew bad ba hynñiew pat ki ïathuh kumne. Hynrei mynshiteng synñia la long ka jingpyrta. Ha khmih, wan u nongleit kurim, to mih ban leit tan ïa u. Ynda kumta kita ki theisotti baroh ki la ïeng bad ki la shna ïa ki sharak jong ki. Kane ka dei jingïathuh lyngkot shaphang kata ka por kaba U Trai Jisu u wan mih kynsan. Ong hangne ba u wan ha ka por kaba kumno? Mynshiteng synñia. Bad ha ka por kaba u wan la don ka jingpyrta, ka jingïathuh kaba ong ha khmih, u nongleit kurim u la wan. Nangta ïathuh ruh, hei ka don ka jinghukum ruh, to mih ban leit tan ïa u. Te ngi la pule ha ka lynnong kaba 24 kumno haba wan U Trai Jisu ka don ka jingsawa ka turoi, bad nangta ki angel ki wan hiar nangtei, kita ki angel kiba don bad u ki la wan hiar na suiñ bneng ban shaw noh ïa kita baroh kiba la jied. Te ngi lah ban mutdur ba haba kum kata ka por, ka long kata ka por shiteng synñia. Ym dei eh ba ka jar jar, ka dum tliw kumba ngi pyrkhat ïa ka shiteng synñia. Hynrei ka dei ka shiteng synñia kaba kynja mynsiem. Ki briew ha ka pyrthei ki la miet ïa kiba bun kiei kiei. Ka don ka miet ha ka jinglong mynsiem. Bad ka nang ïaid shaba nang dum, shaba nang dum ka jinglong jong ka pyrthei ha kita ki sngi kiba wan ma u. Ka nang dum, ka nang dum. Kumba ka por ka ïaid na ka 9 baje sha ka 10 baje, sha ka 11, sha ka 12 mynmiet, kaba mut sha ka shiteng synñia. Kumta ruh ka jinglong jong ka pyrthei shuwa ba un wan U Trai Jisu ka nang ïaid na ba dum sha ba kham dum, sha ba kham dum, sha ba kham dum. Te ha kata ka por, wat la ka pyrthei kan dap da ka jingshai, ka jingthaba jong ki light kiba don hangne, ka jingshai, ka jingthaba jong ka technology bad kiwei kiwei ki jingstad u briew. Hynrei ha kaba kynja mynsiem ka don ka jingdum tiew tliw, ka jingdum tiew kumba ong noh, kaba la ban ong ka shiteng synñia kaba kynja mynsiem. Ha kaba ki briew ha ka jinglong mynsiem pat kim don shuh kata ka jinglong kaba pitmat. Ki la ïohthiah lut ha ka jinglong mynsiem. Te wat ki Khristan ruh ïa kiba la pynsyriem da kine ki 10 ngut ki theisotti. Te wat kita kiba ong ba ki dei ki jong U Jisu ruh ha kata ka sngi ka don ka jingïohthiah. Ki shoh samthiah shuwa, nangta ki ïohthiah. Bad ynda la poi ka por kaba U Trai Jisu wan, ka dei haba ym poi pyrkhat. Ka por shiteng synñia ka dei ka por kaba u nongtuh ruh u wan ïa ka ban tuh ban lute. Trai Jisu u la maham ba ka jingwan kata ka sngi ka jong u ha kaba un wan shaw pat ïa ki bangeit ka long thik kum ha kaba wan nongtuh mynmiet. Te ki bangeit ruh ki ngat ha ka jingïohthiah, te hynrei haba ka don kata ka jingpyrta, la ong ha ka shithi sha ki nong Thessaloni, ka don ka jingsawa ka jong u angel rangbah. Ngin ïa pule ha ka lynnong kaba 4, ka shithi sha ki nong Thessaloni, ka dkhot kaba 16. Hangto la ïathuh ha ngi shaphang kata ka jingwan U Trai Jisu kaba kum kata ka por shiteng synñia. Naba U Trai hi un wan hiar na bneng bad ka jingrisa, da ka ktien sawa u angel rangbah. Kane kata ka ktien sawa u angel rangbah, kata ka jingpyrta shiteng synñia. Ha khmih u nongleit kurim u la wan. To leit tan ïa u. Lane ngan pule kumba ong kane ka dkhot, ha khmih u wan u nongleit kurim. To mih ban leit tan ïa u. Lane to ïeng joit ban leit ïakynduh ïa u, ban dup leit lang bad u sha kata ka jingkhawai shongkurim ka jong u lem bad ka nongleit kurim. Te ha kaba kum kata ka por kan don ka jingkyndit jong kine kiba ngi sngewthuh ba ki long ki Khristan, katkum ba ong kine ki 10 ngut. Hynrei ynda la kyndit, kita kiba bieit, ong kane ka dkhot kaba hadien, ki lap ba ym don shuh ka umphniang, ka la lut artat. Ki sharak jong ki lehse ki dang meh mano mala, tang ba ki la jan lip. To, ka dkhot kaba 7 ka ong aïu? Ynda kumta kita ki theisotti baroh ki la ïaïeng bad ki la shna ïa ki sharak jong ki. Haba wan kata ka jingpyrta shiteng synñia, ki kyndit na ka jingïohthiah, ki ïeng joit. Ka long kumba ong noh, ki Khristan ha kata ka sngi, wat kito kiba don hapdeng ka jingshoh samthiah ruh, ki kyndit thret ba ka wan ka jingsawa bad ki ïeng joit. Ka dei ka jingpynkhreh ban ïakynduh ïa u nongpynim. Ki peit ïa lade, nga long, nga don haei, nga long kumno ka jinglong jong, nga long ka jinglong mynsiem. Kumba ong ktien phareng, ki examine ïa lade ban peit khnang ba kin lah ban pynkhreh ïa lade ban ïashem bad U Trai Jisu. Te katba nang examine kumne ïa lade, kito kiba don ka umphniang ha ki khulpi ki jong ki, kiba la rah spare ka umphniang, wat lada ka sharak ka jong ki ka la nang lut ka umphniang, hynrei ki ïoh ban pyndap biang. Te lehse la ym shym ong hangne, lehse ki la pyndap kloi kloi, ïoh ka lip noh, bad kumta ki la leit ban ïashem ïa u nongleit kurim bad la kloi ïa ka ban ïaid lang bad u. Kita kiba ka sharak ka la lip artat te ym thikna shuh ba kin nang ïakynduh bad u bad ka sharak kaba dang meh. Te lada ka sharak ka la lip, ym lah ban leit bud ïa u. Te kine ki san ngut pat kiwei ki don hapdeng ka jingeh. To, ka dkhot kaba 8 ka ong kumno. Kita kiba bieit te ki la ong ha kita kiba stad, to ai ha ngi na ka umphniang jong phi, naba ki sharak jong ngi kin sa lip. Kim pat lip ki sharak jong ki, tang ba ki la jan lip artat. Kata ka dei ka jingshem jong ki, ka jingeh jong ki. Ba lada ki ïeng ban leit ban ïakynduh ïa u nongleit kurim, ka sharak jong ki ka la jan lip. Te ha ka por ban ïakynduh ïa u lehse kan lip noh syndon, ba lada ka lip syndon, un ym khot shuh ïa ki ban leit lang sha ka jingkhawai jong u. Te kumta ki la request ïa kito ki san ngut pat kiba dang don ka spare, ka sharak kaba ki la buh spare. Te hynrei kine ki san ngut kiba don kata ka sharak kaba ki la spare na mynta ïa lade, ki ong kumno pat, ka dkhot kaba 9. Hynrei kita kiba stad ki la ïathuh, ki ong, ba ïoh kan ym dap ïa ngi bad ïa phi ruh, to khie leit kein sha kita kiba die bad da thied ïa lade. Te ka mut aïu kane ba ki ong ba ïoh kan ym dap? Namar ba ha lade ki don kata ka ktien U Blei, ki don ka jingïadei ka bad U Trai Jisu, kim lah ban ai kylliang ha kiwei. Ka long kaba eh ban ai kylliang ïa ka jingïadei kaba ngi don bad U Blei, ba ngi don bad U Trai Jisu. Ka dei ban don hi ha lade hi. Te kine kiba bieit, ki thei sotti kiba bieit, kim shym don ka jingïadei kaba jan bad u. Kim shym kheiñ kum kaei kaei kaba donkam, ki la kheiñ sting pynban. Bad ki don ruh kata ka jingsngewhun ba ka sharak jong ki ka dang meh. Kaba mut ba, o, ka dang paw kata ka jinglong Khristan jong ki. Ba ka pyrthei ka dang ithuh ïa ki kum ki Khristan. Hynrei ynda la poi kata ka shiteng synñia, lane ka sngi kaban ïashem ïa u nongap langbrot, don jingeh. Namar ba ki i ba ka jingim jong ki kaba kynja mynsiem ka la nang lip. Te kim shym sngewthuh ba ym lah ban shim pan kylliang ïa ka jingshem mynsiem jong kiwei ban ïoh ha lade de. Ka jingshem mynsiem ka mih na ka jingïadei kaba shimet bad U Trai Jisu, kaba man ka sngi, kaba ïai bteng, kaba ïai ïakynduh, ïai ïashem bad u, bad kaba ïoh pdiang ïa ka jingaiei ka jong u. Ym lah ban ïoh ïa kane ka jingaiei jong u da kaba shu pan kylliang na kiwei kiba don ïa kane ka jingïadei bad u. Te hangne ngi i ba kine ki san ngut kiba stad ki la ong ba ïoh ba ka jong ngi ruh kan ym dap. Kaba mut ba lada ki pyrshang ban hikai ïa ki, ban ïalam ïa ki, te ka nang lut noh ka jong ki, ka nang lut noh kata ka bor mynsiem hapoh jong ki. Bad ki ruh ki lah ban duh ïa ka lad ban leit ban ïakynduh ïa u nongleit kurim. Te kata ka dei ka jingshisha kaba ngi i ha kane ka pharshi. Te hynrei ka por kan ym shah ïa ngi ba ngin bteng shuh shuh mynta. Te ngin sa peit shuh shuh pat ban peit shuh kiei pat ki jingmut kiba don ha kine ki dkhot, ka dkhot kaba 6 haduh kaba 9, kumba ngi ïa peit mynta. Ki don ki jingmut kiba kham donkam shuh shuh ba ngin ïa pyrkhat. To ngin sa bteng pat ïa kane ha ka taïew kaban wan. Te na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Te to ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me Trai sa shisien pat ba ngi la ïoh kumne ban pule ka ktien jong me, ban bteng ïa kane ka jing study jong ngi ïa ka pharshi jong ki 10 ngut ki thei sotti. Hooid Trai, ka long kaba maïan bad ka long kaba donkam ïa ngi kum ki bangeit ba ngin lah ban sngewthuh bha ïa kane ka pharshi, khnang ba ngin long kiba la khreh na ka bynta ka jingwan pat ka jong me. Namar kata to ïarap ïa ngi Kynrad ba katba ngi nang bteng shuh shuh ba ngin sngewthuh ïa ki jingmut kiba don ha ka. Trai, to kyrkhu ïa iwei pa iwei kiba la ïadon bynta ha kane ka por, ha kane ka jingshah shkor, ha kane ka Bible study, ba kin nang mad ïa ka jingïalam bad ka jingpynthymmai bor ka jong me ha ka jingim ka jong ki kaba man ka sngi. Pynsngew ko Pa ïa kine ki jingkyrpad, ngi pan kine ha ka kyrteng Jisu Khrist. Bad ha kaba wai noh ruh to ai ba ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Trai Jisu, ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid, kin shong kyrhai lem bad ngi kum ki riewngeit kiba don hangne bad ha kylleng satlak ka pyrthei, mynta bad haduh hala katta ruh. Amen.